kubor baman kesngi awan lam shipi da unang yalam news. Ka District Disasters Management Authority East Khasil District kala Pynlong ek awareness program hakado jongka streets play hakabala shimenta da ki khana school ka Martin Christian University kum ka benta jongka National Disasters Reduction Day hakani ka program la krishan da ki dikhot jongka apda mitra ka jingthmu kalong ban ai ka ji ka yi ki pajba ban yada habawan ki jingkhnyo jumai bat ki we ki jingja ki bawan na ka jingpin khe jongka maryang pat ban palaj na ki jingman saw haba jia ki jingja ki bakar ke ya kani ka street play la Pynlong had Don Bosco Square laj khra bat khandai lat muda kum ka jing ai ji ka yi ki pajba ki khana school ki lapan e ya ki bdei ban le bat ki bom dei ban le habawan ki jingkhnyo jumai bat ki jingman saw the person's mouth with a cloth or handkerchief. Scene 2, the earthquake. Sudden loud rumbling, lights flickering, people panic, children screaming. As we can see, one of the rescue officers calling for help, calling the rescue officers for, and the other Mitra members for help. Banyo iki kubor baman kesngi subhawan subscribe ka channel unang yalam news. Kublai shibu.